kublai fi baro asajisian daga kerteng ga bathiang tam jong utrai jingi unang penem uji sukres sajisian kada banai kublai fi baro akiba chupe ya ni channel ga jongi ke subscribers nang tapade ki baju ai ki jingkan tho ki jingkan jingi baro plain kur khui fi paralok plain kur khui fi rega ba comment ban kan ga tien chong ublai Jing duai jingi kalong mengani ke channel kawangi kirani ke tien jong try kana long jingker khu sisa kana long jingker khu tari ga daw ko kong san balengi le egani ke channel jingi pan kran lamba ka YouTube ka bakom ka khamtam le ga bakom kini ke por taw blen kur khu fini por ke jingkran ka bangadan man kran hagani ke por de nga ai karteng ga de Hangno Pynleit Jingmut das ngapa Hangno Pynleit Jingmut tare ga jingkran Hangno Pynleit Jingmut Pimla ban paralok ngidon ki khmat bangi yo ngidon ki skor bangi yo asngau ngidon ka suntor bangi akran ka julong ha ga jingim jong brio lan ga jinglong brio bakano no ga jingja mo kino ki issue ki bami kino ki jingja ki bami ka jing akran kalong be tang kata ba hagoi ka por kami isra ko ga jingkran kalong tang safang kata Hagini ki poro anado kanile nado arajar arpo basdam nega nyang jingpang corona nata ni arpo pun ki bro ki kerantang ye kata lai kerantang ka lockdown la nega jing khangdam bat ki ai ki balong ya de gini ke jingja menta bat ka jingmut ru ka her tang sata bro ka bangadon ban ongai fi ka nega poro de hatu kum ki kristan ka de balong kum ta Ada kiri perthai kilong kumta, tai kiri perthai ngamdan banang iru yang. Haringat ong fani por hatu yang igi Kristan uga dewan long kumta. Hatu yang igi kumki khon jong oblai ga Pynleit Jingmut jingi ka dei sata, ka dei hanta. O yang paralok. Kam dewan long kumta. Namar kata kadaw ngakap ni fini ga por ngana si sen ngai kerta ni ga jingkren jonga Hangno Pynleit Jingmut. Hangno ga Pynleit Jingmut jingi kalong kham tam le ga bokum gani ga por Hangno Pynleit Jingmut uplen kur khui fi wa kai ga bangine kran mangi mata ga sngi ga bangine kran ta ga sngi de nagi kolosal no balai ga khot banin kong ka ba ar hadu ga basaw kolosal no balai ga khot banin kong do basaw an pule ka sisin pule ai kan long jingger khu namar kata lada la penmi la mi fi wa Chris tuat iki ai kairu ki bahanang Hagabau Chris udon ubashong shagakti ka manublay. Tu finmut bray kita ki ay kairu ki bahaneng omya kita ki ay kairu ki bahaga kandaw. Namar fila yapno bad eka jing jong fila bure lambaru Chris ha ublay. Ondala pau Chris ubaka jing jongi ono kumta phiru fin pau lambat u haga buram. Ngine krani gini gidkhot ngan pani khambo ne fina gini gidkhot Bakumno baga Pynleit hae ga Pynleit Jingmut jingi ga dewan long namar shwa bangan leit no atat sekibat ki bangan ai fi lai southly ka bangan don ban ong manga ge fi ga degane lada ngiru ngi Pynleit Jingmut kum ki brio jong ka perthai ngishi perkhat be man ke jingi kran ngishi perkhat be man ga jingmi ngishi perkhat menta lada ngishi kran be tai ni khnyang jingpang ngishi kran be ta ni ga lockdown ngishi kran ta ni ga jing khangdam ngishi kran ta ni ke ngishi ya thnam de ni ha ba khado kawan saga jingki jingmut kawan saga jingti ru fimla ban lan ne gata anang si sia hau perkhat paralok lada ga Pynleit Jingmut jingi ka long kumta lada ka jingwan jong utrai ka ja ka ba kum ka ni ga por kumno tharai fang jongi Shaingin poi lada ka Pynleit Jingmut jingi kadai kum Pynleit Jingmut lang ki brio jong ka perthai marda ka daw ngaka bani fini ka por ai bo blen kur khui fi de ni ga jekran ba kum no fin tiap ban pin sau thu ba fin sau thu hai fin Pynleit Jingmut hai ka Pynleit Jingmut jong fi ka dan hai ka focus jong fi ka dan hai ka Pynleit Jingmut jong fi ka dan to pet ba ngan ai fi southly ki mat kabang ini keren bahaga de tanggamat kabaning kong ba basaw kaba ai ba kabalay ngan siang re nganum keren sibon nganum keren na bar nga kabakum kani ka por hinga snow ba kabaning kong ba basaw de ba don kam ba to
ka ning kong pe ba ngan puli ba ti khoi ba ar bi ong kum ne to fin mot bra yi kita ki ai ru ki ba hanang ome kita ki ai ru ki ba ga khandau ba to gina me mot bra ki ai ba khandau ki ai kumadan ngane ga jingja manta ga ba ja manta ne to gina me pelai jingmut to gina me mot bra to gina me pelai jingmut kuma ga ne ke jing pelai jingmut jongi ga de balong how chris hagi wigi kitian ngin saya poi sata namar kata ka daw ka ban ning kong ka mat ka bangadam ban ong hangi fi ga de wat pelai jingmut ha ki jingja lani ki jingle ki pawan nai pelai jingmut ga ne corona nai pelai jingmut ga ne ga jingpang wat pelai jingmut ki ba ja ki bawan yele aga jingem nam ong etang ni ki ba ja ki bawan yele aga jim fi ki yong ki ba be aga jim fi nai pelai jingmut ikita namar ngi don da ka woi pat wangi de ban pelai jingmut ka kitien jong pelai ke hikai e mata ka daw pengen pen ifi de ka nuksan ki sinran kan yarap bingi hagalunong ga ba khat saw jong ga gospel jong u Matthias ka de khat ka ba ar pun re do life away ngan puli be season puli ba kan yarap yangi pe ba ka e ba tien jong play ong ngan ong sa season gospel jong Matthias ka long ba khat saw ka de khat ar pun re do life away ngap ha ka ba blom ne o Petros re thu ba ulo ong ko try la da dai ma me to hukum yanga bangan wan shame halor ka uti ul ang to wan dia ba Petros ula hiar na kata liang ula ya halor ko ban le show jisu hande ba ula yo I kata gal air ba ka jor ula sngau sheptiem bar ula sedang ban ngam bat ula perta udo ang ko try to pen imenga kumni u jisu ha ba ula knera la gakti ula kemyo ba ula ang u ameu baret ka jinget balai ba meda sngau artetian ken mau gane jingja ka baja hadian ba uji Kristus besai gi sanajar ki pai ba ha ga do por da ki tu ki sant ligi pu bat ki art ligi do ha ka babel ge thu ingi kong da utra la da ban le ga kamba u ki sha ulum u bakinja ban ai ngo gane ga rukam ga ba uji Kristus jule bor man baja ka kamba udan mene kran ba lo jong pa ban ai ngo yu ye gi snan ulan ang pha no ban le sha shiliang jong ka duriao jong ka duriao ga le ya hoi baga tien job le ko ha ga jing up met ka ba sao da fi pule babel ka Jesus Christ wan je ki ka liang ha ga ta ka por ga dan ga jing be ru jong kal air ha pa deng jong tu riau kya le ya ke ai ga bang ka ba ni fi ne por ga ne ka tien job le ka da fi pule kham na khmat babel ka kisanran ki la lunyar ki shaktiang ki nangmot ba ga dei ka kenjar ngai ayure eu try on long shilo wat shaktiang dei manga anda Petros ong la dai ma me to hukum yang ngani ando jong ko try ong tawan kasaja ka to ka bang puli mentan tigi dikhat baro ba fi asngau ngala pule fi ka bang ko apa no fi ne ko por de gane kindia ka ji kai la se phila ji asngau ku me gane ai ba long jing ko fi sen la da fi pim pat ji asngau pim pat ji yo ini ji kai bu ku mine ai ba long jing ko fi ro kat ba Petros udang pe sha Jesus Christ yo il eriong yo I jing yo I eru yang ukhlam ngam hiru handa anda haba pledge with ka eriong paino focus no pledge with ka eriong pecho try hagata poros lang ban ngam mata kada ngam firu la ngia kran ngia khana ngi she kran bek tay gani ba jamanta apor thai tay corona ta ni ka virus na ka fi por ka jing shakri jing iru kan blood kalang ko bangam ka bagin jaman se kan jayu la da utrai wan ko bukum ne por na mar kata kada nga ka ba ni fi ne por ha ngin plate jingmot ka jing plate jingmot jing kam dei ki eriong ki bawan ka jing plate jingmot kam dei ha ki jingele ki bawan mi la da ka kran personal life fi la da ka kran ka jim shime fi ka jing plate jingmot fi kam dei ki ti jingele ki bawan ha ka jim jong fi mat ka du fi la ba ne kan du jingele fi la ba ne kan du jingele wa jing plate jingmot hang ta plate jingmot show try para la namar kat ba fidang pe yo try fin la be ben yu igi jing apa po jong fi la be ben ya epeng jing jing le ro ne fitang sipen kan rea ga ba pen le jing ba ho try ga ba focus no try fi long ko mu Petros ngan long ko mu Petros ngi ngam no namar ta da ngo ang fi ka jing kai ka bang ya kran ka jing kran ta ka si re Hangno fi pen le jing wat oblain kur khui fi to ga ba ar ga nuksa nagala nga ba sao shapang jong utrai jingi mentangi pe ya kisenran mentangi ne pe ya utrai jingi pa hadureo Galilea ga ne gaja hagala nga ba sao jong Markos
hoi he ki jakar la tho ring ini puli daga tho Markos kalau nang basau berkatakan yarap yangi tang ini puli basau jong Markos ka live san live kundai ngan puli sisen puli ngan on sisen sau nang Markos live san live kundai ulang roh kia kata ka sngi habala janmit yang ini le siliang habakila ya ino habakila ya ino tiau tau pa ya upai ba kila le lam ya u kumba ulang ha ka liang rei dan ki wei pat ru ki liang ki balai lam bat u tila ki ke eryong ka ba kraw bat ki jing at phlum ki la phalo shakaliang ka ban sapandap eka uti ula dan hatudong ka liang udayo thia ka sen khli kitu kila kursiyo yu kila ongko kan rat mem su nyo setia bangin sayang haba ula ki ula sneng ya ka air bar ulong ka duria long jai wat ki shu kumta ka tagal air kala jem jai bat kala long ka ba jai e kani pas phang trai chungi haba ngasang man puli kani ngatrai fi bat itu iktien ba utrai wang isnan yang inele sisiliang utrai wang yang inele sisiliang kadon ka jingkhat kadon ka kamban le kadon ka mission badi ban pendep shatai sisiliang jong ka duriau galilea yang inele sisiliang ka fokus ka jingpele jingmo jong utrai ka dei shata saka kam ka ba ukpa jong upa utia agalian u relax open aram yelade open jai yelade umdon kam berkhat ta ka eryong kita ki jingle jong ubam man sata umdon kam man play jingmo chata ule kumam tim iram u ignore ule kumam tim u kentat ba yiki kata de buit ke bang yirung de bandon ada fi play jingmo chaka e ba ule u khat fi finle na de berkhat than ye ke ibu setan u persaban penki jingmo de fi setan lalong ubale ran bon haban pet yamrem nde u pet tang ba urem uda pet yamrem sendan ga jim jong fi traji u thia be kisungran pat namar ba kimlong kumutrai kia snot na ban sha kaling ban pet sha moya ka duriau anaba kaler ka be kinang pet kat ba kinang pet kanang he kat ba nang pet kanang he kat ba nang pet kanang he kataru kan ja ka ju ifi kat ba finang pet shigi jing le kata kanang he warta ka da ma ka fi de pora ba ka ni ga jingja ga bukum ga ni ga ja haga perthai bara ko nga ka fi tungi num pet ya ga ni habang ang tungi num pet ya ga ni wala imot da ko moi pat ya nga wat sang thu ba kala ngin duai gi ba pang ngin duai ki mong ngin be ni ga sim jing pang ngin duai ka pat jung try mong ngin duai ga jing pun khia gi bre ba ngat ni ga jing pang ngin duai ki nos ki doktor ki ba don ka ta ga jaka yang ga ba na khma ngin duai ngin le ga kamram ngin le ka ba gi de ben le kum ki kristan re ngim pen le jing mot satya satai ngim ya keran ya kata ngim ya khana ta ya kata ngidam nan pen le jing mot ga ibu ble khat yang ni utrai jing ulong kum ta kisran pat namar ki e ke ryong ka pen le jing mot gi ga de ga jing e ka jing ple jing ke jing e kanang he ka hadu ka ba khatu ki hab hi ban kursi yu utrai wi ya da utrai ki usyo me ga duria long jai lada fidan he ke jing ba finle e na mar jong utrai lada ki jing le ki wan ban puri de fi syong bai sange aga kertang jong utrai ken haban ko ngo na war fidan he ga lenti ban ko ngo ya ka man ga jong lai ngidan he ga lenti ban isakri utrai ngidan he ga jing ai lenti ban ile shabam jukot lada fidan he ga lenti ba finle shabam jukot kata ka de ke destination jingi kata ka de ka thong jingi bangile shabam jukot ba lengin pele jing bot ikini ki ai marta ka da man ifini upor ai ba ga jing pele jingi ka de show try mata ka da mo ang ifise sian la da ngiru ngitang bakla na ta ngi pele jingmot tang yakini ki we jam ta ngi pele jingmot ki jing ngi pele jingmot ni ga jing le ka buan ngong ifise sian la da jam ka jingman jong try ka ja ko mani ka por kan ja ayu la da ngi long ko ta na mar ka ta ka da par lo ai ba ga ni ga jing kran jing kan kar hu ifi to ka ga ba ar ka focus jengi ge jing pele jingmot jengi kam dei ru se ka parthai ma kam dei se ka parthai mo kam dei se ka parthai se ka bagan jado ngalang fi ta ga ba ar nganam kran jrong naman la dengan kran ye la dengan kran ye ga sim sibon ka por naman nga smooth ko ga kam nan kam ga ban kam o khadu kam ngani ge jingja ka ba jam ta parthai ga ba ngi ya kan du alang ban ta kabalai ka jingple jingmot jingi kam dei ru shikamon la jong ngim dei ban lang self center
gim day ban play jingmut ka mon la jong kam day bangin le ka mon la jong kam day bangin play jingmut ka mon la jong kam day ka mon la jong point na sa basa ka ngi dan kaman play jingmut ta day how kresken nadu nasdang ila ekran ngila dep kran hi kata ka jing play jingmut jingi wan no sha ka banin kam ka basa ka jing play jingmut jingi kam day shigi jingja kam day shigi jingele kam day shigi jinge ki wan mi kam day shigi ka virus ka bamanta ka jing play jingmut jingi ka day show kres pala daw try wana ka no ko podo ngilang ready bangin late padu ngilang ki bal khre ban late ye magising ba khaddo kan mau parlok kan peyo kan ga buat pa ubaman uyo ban syukur yangi hoy kan ga corona kadam la ban kata yangi kanam la ban le yangi yo ba kala pat be ban tang ban syuring tang ye ga jing play jing mot watang kataro kala de ga jing job yo ubaman tang ba fi pen le jing mot tang ba fi pen le jing mot fi ay ga focus jang pi shagani ga ba jam taro kala de ga jing job yo ubaman bang itu not ye ga jing play jing mot so try Mata ka daw na sisin ay baga jing play jingmut jingi ka day show try. To, pengin nilai biang show tu kolosai. Ngan ay fi kindiat nang tu kan lang ka jingger ku. Tangan puli biang sa sisian, rengan puli tang iwe idkhot bat kan yarap yangi haga ni ka por. Sngap ha. Kolosai ka lang ka balay sa sisian. Tangan puli. Kadkhot ka ba ningkong kong kumne. Namar kata habala penmi ilam ye fi baru Chris. Tu wat iki AK rugi bahan yang hagaba ukresudon ubasong siya kaktiga mon chong uplay. Ngan penan kami ni ikhtian badan hani ibang to wat. Kaktian wat sick. Wat sick ya kaktian English. Kakrani kaktian kabang iplay jingmut. Ngiwat balay ngiwat ban long kiba syam sobah majong tra ban pen snow bayu. Nai pe sing ni gajing ka finang pe ni gajing ba mata ni gajing la kan bang he kalau ba fi buram ya ka kalau ba fi pendan buram ni gajing le jang ba pe show try what saga special saga ba ukresudan what i gajing so ba ga khmat jangu kadang ka wi ga bible ka banga gajing puli bible janga nga snow bagani ga de ban long ka jing puli ba ka kani ga de ban long ka jing duai jingi hagini gi singi ba khat do man ka kata ka de ka ba dan haka kata ka dan haka Salm ka ba shispa life ukandai ka dekhat ka ba arfu lai ba arfu sao ka Salm ka ba shispa arfu kandai ka dekhat ba arfu lai ba arfu sao ka tin jong play ka ne tu yet yang ablay ba tu tip ka don janga tu tin ju yang ba tu tip ki jingmot janga tu khmiru la ka don hanga ka lenti ba man tu yalam yang sha ka lenti bang jukot Paralak ladangi wat kita ki AK shaneng shigaba ukresudan ay baka ni lang jing duai jani ka Salm is pala pukandai kan arfulai sao Baru try yet yang ala da me lap ikatan ka pakendriang ka pambe try kedau pen ienga ngan kala ka buat ngan pen be ilde ya lam yang asakalanti jang jing imbam jikot kata ka de balanga focus jangi kata de balanga jing plek jimut jangi haki ni ki por ki bamenta ban haki ni ki singi bakhando mata da tingin wa iki besanan wa di ka ban pen so bhayo try ubala pen ime ke jing im chong fi ubala kla ban aya ka benen ubanga fingi di ki nong pop ki badai hok ban sa du jok ndai tang number go la yap number jong fi jang angi don hok ban let ban yo wat ya ka benen mata tingin wa bangin pen so bhayo try ka jing plek jimut jingi de balong sata tingin dua ni ke jirang try de me sham ka bakin riang ka bambe ianga penbet yang atrai pen iya ngatrai ngan kelaga bobot ngan penbet yala menga sigalanti jeng jing em ka babam jekot ke ga bar ga khat bar gong kumno to fin mot brai kita ki ai ke ke bahaneng ome kita ki ai ki ba khando kaktin khasi jeng ki mot brai na fi pule de ga bible english kong set your mind hakiwe ki translation kong set your affection ngaka pa ni fini kapor kaka sultanat kaktin mut brai kaktin kasih pisau tu mo kabangim la shibani kabangim la sultanat ka ba ubriu la sultanat ka ba ula brai mo ka jingle jimu boro ka dai hanta ngaka pa ni fini kapor para lok mata ka da tingin play jimu show Chris ka wei ka banga kwa pa ni fini kapor na ka banta ka ni ngan puli ka Ephesos nang bas lanang basan ka dekat san kan rio ka dai ka dekat ka banga dan man I'm in CMF hai ni nam ta ni ga khat ka ba ar bang puli mentan jengi kolosai san khat rio san khat rio jengi Ephesos to khmi bha te kum no fia kum ki bom start
Ndray kum ki basta da ka basius pa ka por na bakini gisngi kilong ki basniyo. Ka Bible kong tekmi ba kum no fiat. Kum ki bom sta ndray kum ki basta. Tunginum syapen bi ja ubaman. Da ka bangin siya pelit Jingmut ya kani ka bajaman ta. Tungin ya kum ki basta. Ki basta da ka bajam sin da ka bangi pe cho trai. Na bar ngi dan ta ha ka lenti bangi lai. Shabam jukot. Ngat lai shabam jukot ngadang dan halenti ngadang ya. Balingan syubi ngan si pelit Jingmut ka ubaman upun ule ana prathai. Mata kada tingin lang ki basta. Ka kan bi kong seus pa e ka por. Para lok tingin nang man seus pa e ka por. Ani si bakat do. Fidan ki jing tray, fidan ki jing ta, fila bandai ki badang pule. Ngaka bani fini ka por. Nang ban sius pa ka por, ya ka por kumut bate bha, pia bha ka por jang fie ka jing maman la sni. La shanda la prathai ka la yait biang ka la long biang kumju la ne ka la mo ka la thanda ki ni ki ai ke khoi pia bha ka por ba fin tray, ka por ba fin kta, ka por fin thia fin dam, ka por fin ya be shi jing shakri, nang ta bade ka por ban pule ka tien be ban pusane ka por ba fin pulat por ka jing shimat jang fi ha ga jing de wai pia bha ka por para lo. Pia bha ka por ya kum ki basta ka fi seus pa ka por. Na ka bani fin ka por tungin mut brai. Ai ga jing mut jing ka long shau chris. Tingin nang ban fia ka por tingin num ya kum ki babi yan asi sen mangin pelik jingmut ya ka ai ka baman ule ang ya slachndo tingin pelik jingmut ya ka ai ba try ula le na marchingi mangin pensau bhayu mangin le ai na marchingu tingin nang ban fia ya ka por hakmat jong try in shakri da do no jingi baro ka balai ka khat balai ka ngayu namar fila yap no bat ka jingim jong fila buri lamba do chris how blay ka tin jong blay kam fila yap no Bat ka jing im jong fila buri how Chris how blay ye ka jing im jong fila buri badu Chris how blay nador fila adon how Jesus Chris how blay oh kat no kata ri ka bakrau para ngaro se siwa nador fila adon how Jesus Chris fila adon hampo jong Jesus Chris la buri fi don ro how blay marta ga daw nga ka bari fini ka por Kaya ka bang idan kam la da fila long kum ta tingi la dai ban le kum da utrai ken. Utrai ti udan ka mission ban le udan ka kam ban pendap. Salia ba manu le ish tu si duriau pun ki ke eriong je duriau bakin ya be salia. Dan kam ban play jingmot gitu ki jingla jang ba man. Dan kam ban play jingmot marba udan hakikti jang khpa. Ngaka fi por ngin play jingmot le ayu ni ka jaman ta por thai ngin le play jingmot le ayu ni ka virus ni khnyang jingpang. Balengin pelai jengmot. Nambar ngidan lenti bangin lai. Ngidan hau Chris, ngidan ru au pa jing iba benang. Hallelujah. Nambar kata daw nga kwa pa ni fini ka por para lo. Kaya ka baktin ka basut na ni kong yang ngila bure hau Chris. Om tamba au Chris udah na po janga. Henry mangaru ka bang jam sim ngate hapo jang Chris la bure yang hau Chris. Ngam dan kam ban ting ngam dan kam man ki jingmut ngam dan kam man play jingmut ayu ba man ule ang ne perthai la da ka dan sagajing ka bon ka jing jang asim ngam dan kam man perkhari kita la ngam pet kalong ko mangamburam la da ngamburam ngano sashi seno setan hap si yam ram ne jing jang teng ki jing ki nang he de bangi hingi buram da ka bangi kum play jingmut saki tungin ambi tungin ap gi basta tingin dan kata ka jing sengo skam ka ba donong rem na ka tin jom lai namar ka jing jing de ka bala bore po jong Chris game dan kaman play jing mot igi ba jane por thai phimno kan ka jing play jing mot ka focus ni de so Chris ya ka jing la bore mar ka dang na sin namar bala bore ngan asisen tingin lang ja thai tingin rest tingin lang relax tingin lang ja thai how try kumo try jing ule kum jo adoria galilea abong yang ini le sesilang ukiyo kaling utia ja thai jai perkhat ka kam ka bon sa pendap upenja ja thai le de jai akmaro try akma jong ukpa jong na ka bani fir por ngap firu na dangi dang ya ne glenti le be ka mon jong try so ja thai akma jong try play uti ka jim jingi play uti wala de play uti ka man tau play uti ka ban sawan ka jing jingi kam shong ki kti jingi ka jim jingi shong ki kti jong play uba em abi ka jing shani ajingi kan lobi ka ta se parlo Blame good fi na mari ga jing jong fi mari ga jing jong la buri au Chris ta kaya ga basaw khat basaw kong gubno andala pau Chris ubaka
jingim jengi anda kumta firu fin paulam batu hakapuram ngan pulis sa sisene kani kan kabanga krani fi menengong nada ngingi bakla nang ngingi pelek jingmut ini ki baja perthai lani wan mi saga jing jing fi pelek jingmut saya kata ka jing le baga jing pidu ka jing pelek jingmut chau trai perkhat bahai dengan dekat pasau kong kumno anda la pau kris ubaka jingim jengi anda kumta firu fin paulam batu hakapuram kabab kang dala pau kris lano trai un pau kumno utrai un pau da kumno nginyo iyo lano utrai un pau hagataga jingwan jengu ban romno ay lagi jong kiprio kabang ipuli tengkranya ka bible haga siti ka banding kong jong Paul si ka Thessaloni kala nang ka basaw ka dekat kasan kan riu kan nyaw kat pra pipuli gospel jong Lucas kan nyaw life san life rio tagi degi bang syuang na bang nanom kran iya pang jongki ki bagran semangka jingwan ka jong Jesus Christ ka jingwan ka jong Jesus Christ baran shaule ka jong gibru nante na shiteng sun ni kin obofna baran shaule ka jong gibru bayang ian pen kala dora ka basikala makma ngidio iu markhma kani ka babal gong na habala pen pau yu hirfin pau ada ba utrai ada bang yu tra shiteng sun yang iron sus pa na kani met ka bakan jado on pen pau lang yangi bar utrai ngan pulis isen ada pau kres ubaga jing im jong fi ada kumta firu fin pau lembat ukapuram hakapuram hagataga sni jong jingwan shau jong jirong no jong yeki riu kho yanga ye fi nga ka fi de por ka de ka buram ka bakrao kabari ka perthai ka samat ka jingbitar blai ka samat ka jingjen jarba hang perthai nalor ba ka perthai ka kenrum kenram ka sneu lupa ka ne kan samat ka batriem renga ba fi ngin pau haga buram amata ka daw nga ka ba fi ne por u Paul ba utho sa Titos sa fangka jingwan jong Jesus Christ banon shaw lagi jong Gabriel ne ka jingrom no ka rapture ang tin English uang ye ka jingrom no uang ka jingkermen basuk a blessed hope ka jingkermen basuk tongan da puli ka bakan nang jingker ku ini how Titos kala nang ba ar ka dekhat ka ba khatlai ka babel ne ar khatlai Titos tongan puli snga babel ne kiba yakmi ye kata ka jingkermen basuk ba de ka jimi pau ka buram ka jong ublay ba kraw ba u Jesus Christ unang panim jani kiba yakmi ye kata ka jingkermen basuk ngingim de ban play jima de ka ba jang ne perthai lani dakiwan siki jingile ega jim fi yak jingile joga jingile piwat play jimot ita ge jingile play jimot shaba Kristudan un sawan shaw play jimot chakata ken kumno bangin em ge jum ga khoi ga bakan tang kumno bangin em ge jim ga ba back yelati kumno bangin em ge jum pun sobha na bandala pau try ha ka buram ngirungin sa pau ha ka buram ndai kumno ngin pau ka buram larang im don ha Kris lara ga jing play jimot jingi kalam pun ban saka ega ba setan udan ban le ang ne perthai Upalain kur kui fi nego por paralok ngano si sian hangno pi Pynleit Jingmut kaba kumno ka jing Pynleit Jingmut jangi hagane ka por ka kum kani but nang ni shakmatro hakisigi bakhato ai ba ka jing Pynleit Jingmut janga ba tong fi ka dei sho utrai shadan shakabau Kristudan angka Bible Parala ublen kur kui fil ya fi ada finang ban le egani ka nongrim ada finang ban le egani ka buit ubamman un kthakli banwan ya le efi undak thakli banwan ya le efi ban man ka sin ba wan ya le ro omdei tamba uram un phet yamram unda pendam nyo mat na ka jing im jong fi ba un phet chala ka jong jaka haba fitek hamno fin Pynleit Jingmut ublei un kur kui fi parala nganduai kopa be nganduai sa sisian hagani ka por daga kerteng ka jong Jesus Christ subhana Nazareth tribe it ngamlan bangidon ka khmat ka bayo ingidon ka skor ka bangiyo ngau ngidon ka shintur bangikran ngidon ka jing perkhat ka babiang ki jingja ki jinge kendo kilaban pelongi bangin Pynleit Jingmut hangta handai tribe it ngadai menyarap ye barok ki basap ni ka jingkran baka jing Pynleit Jingmut jagi kamdai hangta try kin yo ekanika nongrim kin yo ekanika lenti blay ga jame ko try bakat bakinang pet shame try kin job be ya blay janga try ga duai a blay be e janga ai bakum ki kristana kini ki singi bakat do
Bat hagani ka por badang don gani ka jingja ka bakum kani. Bangin nang ban pet shame, namar kat bangin nang pet shame, nginung iba me crown, nginung iba me crown. Bat kan long ka jing iben, kan long ka insult ru yo baman. Rela na jabang ingi pet na shiki jingle jang upaman. Kalong kumangi pendan buram ngi pen kraw yu. Tribe inga dua ebgani ka jingkran bagani ka jinghikai ka balengkot ka janga. Kan yarap kan ai nong rem ko try. Ya barok ki besngap ablebi. Nga dua ya kani de ka dono janga baro ablebi. Daga gerteng ka jang Jesus Christ nga dua. Amen. Amen. Uplay un kerkuifi. Amen.